khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka S Ferendo Secondary School, Sawsymper, hynne ka sngi ka 9 tarik u Ïaïong 2021, ka la pynlong ïa ka jingïakynduh jong ki kmie ki kpa jong ki khynnah skul kiba wan pule ha kane ka skul. Bad hadien ba la kut ka jingïalang jong ki kmie ki kpa, ki la pynlong ïa ka program ba lyngkot ban pdiang burom ïa ki khynnah skul kiba dang wan thymmai ban pule ha kane ka skul. Haba kren ha kane ka sngi kum u kongsan, u MDC ka Mawhati Constituency u Bah Charles Marngar, u la pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa ki nongpynïaid jong kane ka skul kiba la khot ïa u ban ïadon bynta lang ha kane ka sngi ba kyrpang. U la ai khublei ruh ïa u Father Hero Lyngkhoi, uba dei u headmaster jong kane ka skul, ïa u Bah D Mukhim, u paralok ba khot sngewbha ïa u ban wan ha kane ka skul. Na ka liang u Bah Charles Marngar, u MDC ka Mawhati, u la kyntu ïa ki khynnah pule ka skul, khamtam ïa ki khynnah kiba dang wan thymmai ha kane ka skul, ba ki dei ban trei shitom bad buh ïa ka thong ba kin poi. Shuh shuh u la bynrap ruh da kaba ong ba um dei u myntri sorkar ban kular ban ai jingïarap, hynrei u don ki symboh pyrkhat ban pashat sha ki khynnah skul bad sha ki nonghikai. Nga la ong mynne ban ai khublei kyrpang ïa i Father. I Father Hero i la don ha Umsohlait ha ka constituency kaba nga don. Phi lah ban lyngngoh balei une u MDC Mawhati u wan shapoh Mawsynram constituency. Phi lah ban lyngngoh. Hynrei ka daw ba ka jingpoi jong nga mynta ka sngi hangne ka dei na i Bah Dennis bad i Father Hero, Father i jong ngi, iba dei headmaster jong ngi. I la don ha Umsohlait Parish ha ka snem 1998. 1998 nga nang khynnah rit kum phi. Ka dei ba i ong, i tam ma i 20 snem tam, namar nga nga dang 36 snem mynta. Te nga sngewkmen ïa ka jingshakri ka jong i hangtei ha Umsohlait. Ka don ka connection ka jingïeit kaba pynlong ïa nga ban poi hangne lyngba jong i Bah Dennis Mukhim, u paralok uba ngi ïeit, uba ngi ïajan bha. Te nga ai khublei kyrpang ïa ka jingkhot sngewbha jong phi ban ïadon ha kane ka sngi. Kyrpang na bynta jong phi ki kmie ki kpa bad ki khynnah skul. Haba nga ïeng kumne nga kynmaw ba nga long khynnah skul kum ma phi. Ngi ngim don ka school building kum kane ka skul ka jong phi. Ka skul ka jong ngi mynshuwa shu tap hi da ka tin, ker da ka tyrpal. Kine ki desk ba ngi shong ruh ki sih da u ding, ki siang da ka lynter. Bad nga kynmaw nga mih leit skul haba nga shong class 5, 6, 7. Nga sah bad i pa sha lyngkha ban leit rep lyngkha. Nga lur masi mynstep. Ki khong nongkjat jong nga ki pait snam. I mei i shait pynthep da ka khlaiñ masi ban jah kynjut. That is my life. Kata ka dei ka jingim ka jong nga. I came from a very poor family. Nga wan na ka ïing kaba duk bha. Ki don phra ngut shipara, nga nga dei u khun nyngkong. Nga hap ban peit lem ïa ki para. Te nga don khyndiat ban kren na ka bynta jong phi ki khynnah skul kiba ïeit ha kum kane ka sngi kaba ngi pdiang sngewbha ïa phi ki khynnah skul kiba thymmai. Bad kumjuh ruh na ka bynta jong phi kiba rim bad jong phi ki kmie ki kpa ruh. Ki riewkhraw barabor ki mih nangno? Ki mih na ka ïing trep, na ka ïing kaba thang sharak. I Father Sngi i dei na shnong jong, na constituency jong nga, na iwei i shnong iba rit, na i shnong Umtyrkham. Ka ïing jong i kaba ker da ka tyrpal. La phi peit nabar mynmiet phin ïohi ba thang sharak hapoh. Ki riewkhraw ki mih na ka ïing tyrpal. Nga la ong ïa phi, kumba pynithuh ïa phi mynne, i Doctor D D Lapang na ka shnong jong nga na Nongjri, i dei u khynnah Amasi. U long Chief Minister haduh san sien. U Abraham Lincoln, Prime Minister, President jong ka America, na ka ïing kaba duk bha. Phi leit ha ïing jong ki, ym don ei ei, nga pule kawei ka history. U don uwei u briew u leit ha ïing jong ki, ym don ei ei. Ka don ka Bible kaba ka kmie ka ju hikai ban pule ïa u Lincoln. U long u president jong ka ri America. Nangta phi kynmaw ne em ïa u player football uba tbit bha, ba phong ka jersey number 7, uta u dei u Cristiano Ronaldo. Phi tip ne em? U Cristiano Ronaldo u wan na ka ïing kaba duk bha. Ka kmie jong u ka dei ka nongshet jingshet bad ka nongkhling jingkhling ha kawei ka hotel ha Madeira, Portugal. Mynta u dei u player uba kumno? Uba riewspah tam. Phi lah ban mutdur? Kaei kaba nga kwah ban kren ha kane ka sngi, nga kwah ban ai nuksa ïa phi shaphang iwei, nga kwah ban ai nuksa ïa phi shaphang uwei u khñiang uba rit. Uta u dei u dkhiew. U dkhiew. Shibit da la kut ka jingkren ngan sa ai jingrwai namar nga dei ruh nongrwai mo. Te shah shitom bad nga. Nga kwah ban ïathuh khana ïa phi ki hep ki barit, ki khynnah skul, my dear students. Kata ka jingïathuh khana ka dei shaphang u dkhiew. To ngin ïa sngap mo. Uei u dkhiew? Phi tip tang katno jait ki dkhiew? Katno jait ki dkhiew ha ka pyrthei? Ha? Ar jait. Nangta de? Katno jait ki dkhiew? Katno jait ki dkhiew? Phi ong ar jait dei? To. Te ngan ïathuh na nga mo. Ki dkhiew ki don haduh 12,000 jait. La mih hi u ar. Haduh 12,000 jait ki dkhiew ki don ha ka pyrthei. Ki dkhiew ki dei ki jingthaw kiba rit bha. Dei ne em? Ki dei ki jingthaw kiba rit bha. Bad kine ki dkhiew phi i kim don shkor. Ki ïohsngew tang na ka vibration, ka jingkhih. Ki don dkhiew ba heh, ngi shu ong dkhiew ba heh, ba ïong, ïong dkhiew dungrung. Ngi haba ngi ai khyndew sying, ba ngi thung sying sha Bhoi, ngi lap bha dkhiew. Dait pang bha. Ki don dkhiew ba rit ba rit, dkhiew syrti, ki don dkhiew ba, dkhiew saw, ba don ha ki dieng sla, ba sot ki sla. Ki don bun jait bha ki dkhiew, ngim lah ban. Te kaei ka kam kaba ki dkhiew ki leh, ki dei kiba trei shitom bha. Ki dkhiew ki lum jingbam lypa ha ka por riew kumto. Ha ka por lyiur. Ban bam ha ka por tlang. Very good. Ki trei shitom. Ki dei kiba trei shitom. Bad kaba ar ka jinglong ki dkhiew, ki dei kiba ïarap markylliang.